Une u dei u synrei, ka mut une u dei u symbai jong u rangbah mo, une u synrei. Te ka mut lada ai jait sha ka kynthei long kumne. Kumne mo. To dung jingshoh, lane dung ïa u bro bakhor, lane dung ïa u sying, lane dung ïa kano kano ruh ka jingdung te ban pynlwet mo. Te da ai jait sha ka kynthei ka mut hap dung kylla da u thlong na jrong. Te tharai u nangne, une u symbai nangne, une u jingshoh nangne, u sying nangne, u nei nangne, uwei uwei hangne hajrong jong ka thlong. He? La bo. Haba ka jait jong ka kynthei, ka kynthei ka dei ka thlong mo. U shynrang dei u synrei. Ka kynthei ka dei ka thlong mo, ka thlong. Ka thlong ka mut kumto mo, ka thlong ka mut kumto. U shynrang ka mut u synrei dei kumne. Phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingmut mo. U thlong, ka thlong bad u synrei. Ka thlong bad u synrei. Ka thlong bad u synrei. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Te ka mut kane ka thlong, phi thep jingshoh ha ka thlong mo. Phi thep jingshoh hangne ka thlong, sa dung da u synrei. Da lwet mo. Dung mano, dung u rangbah. Nane da dung da ka kynthei ruh ha une u thlong te lwet beit em da dung. Te ka mut da ai jait sha ka kynthei ka mut u rangbah hap long kumne. Dung ka kynthei u rangbah. Dung ka kynthei u rangbah mo. Hangno kan skhem, hangno kan neh, hangno kan skhem, hangno kan neh. Bad da phi buh ïa kano kano ka jingbuh jingsat ruh kan hap sharud namar ka dung ka kynthei u rangbah. Ka dung ka kynthei u rangbah mo. Haba dung ka kynthei u rangbah, da phi ïakren Khristan ne, da phi ïakren dustur ne, da phi ïakren kur ne, da phi ïakren balang ne, da phi ïakren hima ruh, katba dang dung ka kynthei u rangbah, hap sharud. To ne. Bang te bang bha mo. Da leh kynthei na jrong bang te bang bha. Tang ba ha por ba lieng, tuid lut sha u rangbah. Namar balei, ka long ruh kumta. Kaei kaba ka dei ban ïoh symbai na u rangbah, hynrei kam shym la sngewthuh haduh mynta, ka pynroh, ka pynkhlaiñ, ka pynsarong, bad la pynkhlaiñ, la pynsarong ïa ka, ba kan jot. Namar da ïeh u tnga, da ïeh u kpa, ym don nongpeit re, ka dustur ne, ka balang ne, ka kur ne, ka jaitbynriew, ym don nongpeit re ka. Shu kynnoh ïa ka, shu beiñ ïa ka. Bad shu beiñ beit ïa ka kynthei, shu beiñ beit ïa ka kynthei jong ka jaitbynriew jong ngi. Ba ka leit tnga da u phareng, ba ka leit tnga da u negro, ba ka leit tnga da u dkhar, ka leit tnga da u Nepali, ka leit tnga da u Bihari, ka leit tnga da u Bengali. Tang ba kam ïaleh ei ei, ka jabieng jong ki kam shai re. Tang ba ki ong beit hane ka jait, ka dei ba ai sha ka kynthei. Tang ba da ai jait sha ka kynthei te, ka shong kynthei nalor. Namar kane ka dei ka thlong. Une napoh te u synrei. Te da dung ka thlong ïa u synrei. Te katba dung ngan ong ïa phi hoi lut sharud. Te kane ka thlong ka dei ban pynneh pynsah. Ha ka jingshisha kane ka thlong ka dei ban ïeng kumto. Da ïeng ka thlong kumto, da buh jingshoh hangne. Da phi buh chit, u Sohmynken ne, u Piat ne, u Bro Bakhor ne, u Jira ne, u Sying ne, u Rynsun ne, u Piat ne. Katba dung hangne, te ne em. Da dung to te ne em. Namar balei, kane ka dei ka kynthei. Te ka kynthei te ka mut ka don ïa ka thliew. Ka thliew ka mut ka thliew ba la bynta da U Blei. Ka mut ba ngi u shynrang ngi dei ban wad ïa ka kynthei. Bad na u symbai jong u rangbah la pynarmet ïa ka kynthei. Bad na u symbai jong u rangbah hi la tyrsad ïa uta u symbai jong u rangbah ha ka kpoh jong ka kynthei. Bad la kha arsien pat ïa u khun, lyngba uta u symbai jong uta u briew ba shna ïa u khun ha ka kpoh jong ka, bad sa kha ma ka pat shane sha pyrthei. Te lada phim sngewthuh ïa kata te ka mut mano ba hikai ïa kata, ban ong ba la kha arsien u Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid aïu ta? He? Mynsiem Bakhuid aïu ta? Ka mut lada ai jait sha kynthei te ka mut la long kumne te. Sa buh Bro Bakhor mo. Kane ka thlong thep Bro Bakhor sha jrong. Sa phah pynneh u phadar, phah pynneh u pastor, phah pynneh u nongïalam dustur. Thep Bro Bakhor sha jrong. Lada ai jait sha kynthei, thep Bro Bakhor sha jrong. Nga u rangbah dung sha jrong. Dung sha jrong. Te sa tylliat ïa kito ki jingtah ki jingpeiñ baroh khoit, Uni ne uni. Sa leit peit hangto jrong don aïu. Nga la dung naduh mynne liah mynne ei. Long thik ma dang bieit. Ha?